Khublei ïa phi baroh, ka sngi ba ar jong ka aïom lent. Lei ngin sngap ïa ka ktien jong U Blei kaba ong ha ngi, leh ïa ka mon ka jong U Blei. U Jisu hi da lade u pyni ha ngi kumno ban leh ïa ka mon jong U Blei. U la leit kham pajih na ki, u la dem phylluk ha khyndew bad u la duwai, Ko Pa, lada lah, to shim noh ïa kane ka khuri na nga. Pynban ym kumba nga mon ma nga, hynrei kumba me mon ma me. Na ka Gospel Mathaios. Haduh lai sien lai wat U Jisu u la duwai ïa ki juh ki kyntien. Kumjuh ruh ngi duwai man la ka sngi. Ha ka jingduwai, Ko Kpa jong ngi, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. Ka Salm kaba 143, ka dkhot kaba 10 ruh ka ong, To hikai ïa nga ban leh ïa ka mon jong me, naba me dei U Blei jong nga. To ka mynsiem ba sbun jong me kan ïalam ïa nga ha ka lynti kaba beit. Ka mon U Blei ka long kaba eh, ka dawa ïa ka jinglen lade. Kumta ngi donkam ban shaniah, ban ïaineh, ban pdiang ïa ki jingeh ki ban wan ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. To ngin leh ïa ka mon ka jong U Blei ban im khamtam ha ka jingbha, ban kiar na ki jingsniew ba bun jait, bad ban ïa ïeit markylliang iwei ïa iwei. Amen.